Hakasngi ka babut une ukun namar bol adom ya lagi kami uthia bar osngi bat tra eshu ban nyarap ya kikam haying yala imai watla ka kami jung u ka ong bat kapha ya u ban nyarap ya karu uklem sngap satia u shong u shuthia ka kami jung u ka jaw ki umat namar ba ukun ule da kat kumne bat kentaj kat ya kaba ka ong ya uru une ukun uyailong kumne haman la kasngi jutre banyarap kamnya imai watang si jajru ha kasisngi kakmi jung u namar pakasngo thaj palat ban pendep yaki kam hayeng kala ong u khun tos ngabhawa la dekat kumne toyarap yanga ban pendep yaki kam hayeng khile ra ka diru kam donshu kalalut une ukun hangta ula ong le imai nadu mta lada pipha yanga kanu ka kamru pinhab ban ay yanga bat kabainong dangali ra ka diru pinhab ban ay bat kabainong namar dangapan habang don kamru pim ay te mta mai phila ban pha yanga ya kanu ka kam bat dangala dep pinhab pat ban seu bat kabainong yanga kakmi haba ka tangchiu sngew ba ukun jongka uong kumta kala ong yu hungta shong shene se jan jonga nakwa ban ong yapi unni ukna ru hangta ula shong hachan jong kakmi harangkat ki umat ka ong ya ukun hangta phiju perkhat na em kun bamano ba pensan penrang ba yapi hadukat ne kakami jung uhangta kalau ong ukun kumba khandai banai ngakit yapi hapok ngasya ya kijing sitom ngam jupa siwi pi watang sitengkaru hakapor ba pidang red ngayai du thia du dem haman la kamit tang na ka benta ban penkmen yapi kun ya kaneru ngam jupa siwi yapi kijing bam jing don kam jung pi nadong sedong banga penbeng yapi nadu ba pidang red hadu mta kiniru ngamju phasiu ye phi kun ngalai tre bela haman la kasngi ngasya ya kasngi uslap tang banyo ban penbeng ya kabam kadi jong phi bat ban siu ya ka ba school jong phi kaniru kun ngamju phasiu ye phi kakmi jong u ka ong u hangta kun phiju perkhat na em ya kine ki baro ki bangal sha stom na ka benta jong phi bat ladang apha siu pi yakini baro phila na em khun pan siu yakini ka ong tai u kanmo khun ba ladang ngam don su hang ne sla prathai te manopat ban pej ban sumar pi ka ong ta khun kat bang adang em hang ne sla prathai ka jing kongu sneng bat ka jing burom jong phi yanga tangki ne hi kibala ban ai jing kemen yanga bat kibala ban siu yakador jong ka jing I jonga ya phi kon une ukna haba ka kami ka tang sudep ban kren ya kini kitin baro uyam ucau ki umat bat hangta hi upan maplut ya baro na imei ya ka ba ola kren ya ka ukudup bat doit ya la imei baru ong mai nadu mta kasngi anlong ukna ubatip sngi badon akor ba kongu sneng ne phi bat kumjuru ngan buram nya pi mai kat ba pidang im dang sa hang nei hasla prathai kakami hangta kadoik yala ukun bat kadup ya u bat nadu kani kasngi unni ukhna ula kalalong sisa ukhna ubatip sngi ubadon akor bat ubakongu sneng yala kakami